Kubor nakaslem jong unongsan hima. Upria bajur henne ka step ula salat ya ka tukat netali ki jaka ha Southwest Khasi Hills District. Bat penlong ye ki jingthung jingtem banjulor khamtam yu sensar ubadei umar rep bagi nong rep ki dangkhet bathat ya u. Katkom kita long khubor balayo jingtem. Laya thu baka jinghap jong upria kalas dang hakapor prabaje menstem. Bat ukham jur bha hakithanwar. Kibadei kisnong kibarep ya uni umarem ubathanam dor bha hakinikipor. Laya thu baka jinghap uslap bat upria. Kalawan ra ka jingdu nong kabakrau yakin nong rep barep ya usensar.